Na kaliang kinongkit kambat kinongkersan jong kaseng United Democratic Party UDP nongpo circle kila pensawa biang ya kerteng jong uba Balaji Rani ubadei UMDC kenongpo baun mi syakmat benya aireng biang kum ukertong ke parti ha kani ke election MDC ke Banwan na kani ke constituency. Kani kajing kersan kelami ru lingba kajing alang hapdeng kinongkit kam bat kinong kersan jong ke parti UDP nongpo circle kebala long ha ka arpo trik nailur hapo parsi nongpo ha kebalawan bene shimbentalang ru da UMLA kathan uba Meryl Bonds uba Balaji Rani MDC ba Andres Singli President UDP nongpo circle lembat kiwe kinongkit kam bat kinong kersan ke UDP ke nongpo circle. Penting kebenaran ng syab hari ni ka janmit ke pemerintah nagaliang ka nongpo circle kumjuru mga Andres Singli ku presiden idap daga jing dokumen hari ni ka janmit ngilayo banya ngidap sidapsian ni ka general council jungi te hadin bangi asyong ka general council jungi ni la sim ya jing menjur ngi rai hang ni la pa ya ka kerteng jong ibalajit rani ibalong isting MDC barakeju kopor ni tarwa biang ya ka kerteng jungi syaki paiba jungi kinong kersian jungi ba sasisin unlong biang kandidat jungi te dagawai kasur dagawai kadur nilai sim ya karai ba barok kila ya menjur lang dagawai rakti ba inlong biang kandidat jungi te nakaliang jonga ngamdon di benong hanrei kai ga ba ngasngo ban kia hang ni benong ba ngak pen i ba dagajing yang menjur daga jing rakti jeng piba jeng pipet we da ka ba ki rakti kalian ka general council unda kasi kila recommend biang ya ka kerteng ke jonga kum sitting MDC na ka benta ban yakhun ya kane ka election MDC ka bansawan awat ada ngim patip ya ka tarik lane ka por ka parti kana ndrei kum ka parti hi ka ba kongsan galong bangin nang penkre na ka benta kane ka election ka bansawan bat nagaliang jonga ngapen pau ko jing songu ngapen pau ko jing songkumen ba ka parti kala ai biang hangai kene ka jing shania ya ka bangan ya kun biang kene ka election MDC ka bansawan oi hagi ni kisan snem ki baladep kum we na ki MDC jong kene ka dong ka thang ni la persang ban trei la ka dei ha mat ka be dei bat ka district council bat kum juru hagi be dei bat ka dong ka thang ki ban wanra ai ka roi ka par ni la persang ya ka ege ka ba nang penbah ya ka konstituensi hi Brokowe ama kata nakaliang kejunga kan ka por nga penpau ka jing songu ya ki nongkersan baro ki ban ai biang ni jing kersan kan ti menta ba ka ju por na kaliang kejunga nga wer nga khot ya ki perlok nongkersan ki jungi ki bala judon rangkat lembat ni hapo ka parti bat kumju ru ya ki we pat ki perlok ru ki bom syam ladon ka parti ru nga smo ban wer ban khot bakin sobha ban ailem ya kejing ya trilang kejungki na kabenta kene election MDC kaban sawan bat nilai keren ru hakaban ya khun ya kene election kamdei da kabangin su kentho ya no andai ngin ya khun halor ki nongrim ki ba ka parti UDP kala trei haba kapor ka badang don hapo ka isi bat kumju ru kum MDC ya ki mat ki bangala persang ban penurlong khamtam hakabede bat kariti kudustur ka khandau ka siap jong kane ka dong bakat hain ki jongi ni dokumen bakat to gat ne ki jing angnut jong ki pai ba jong ka dong ka thain inde tang jong ka dong po konstituensi ande jong ka dong ribhoi ki jongi hi ki don ki bang yala ban penurlong ki don ru ki bang yedang hap barang sa teng bat ni kermen ba ka jing ailat biang jong ki pai ba ngin la ban penurlong ya kini ki jing angnut na kaliang jong ki pai ba bat ni kermen scam ba kum ki baik ba jong nongpo konstituensi ngin nang ban perkhat bah nang ne syakmat naga benta bangin yakhun ya kene election MDC khamtam naga benta ki baik ba nang pesan ki jongi ki belai jodon kat lembat ni bakin yai shalem bakin yai scam ban ya don apo jong parti bat na ki bok ki yang ru ya baro ki para nong tre nadu presiden secretary MLA jongi ki nong kersan nadu ki sub circle ki primary unit ki jongi bangin nang sedang bantre no nadu kane ka por bat nakaliang kejungi kum ke parti ru napo ka circle ngin nang yai nang syakmat na gawai ke primary unit sikui pat kita gide ki benta ki bangi layok ban ya keren lagi ni kisi